ka punctuality jong ki staff ki bodon hapo school kata kalong nadu ki teaching staff buat ki non teaching staff nomor balai ki don katu kat ni ki kimi ki kapa ki ba warai ki ujor kata kalong hak baidai ba kinong hikai kumut kim syam la syam mi kata kamram ke jongki ban ong ba kin poe ka por ka bobiang dan ni kin don hak por ka bobiang kat kum ke jing don kam jongki khana school nomor balai kora jing e sibon lada maki kim don ni kata ke jing long minot ke jongki ban wan trei ka kam ki bon ban kam hapo kani ke school ki wan ki snong ki thau ki ba kham jangai na kani ka area school ni jinjar bhai kali tuan habi de kali telada kita ki batrei ki bade ki non teaching staff kin wan trei kumba khat ar si baje kan sem jing e sibon ya ki kimi ki kpala ne kam tami khna school ki ha ban up ep hadu khat ar si baje kala kata ki nomor balai ki miok su ban phai ka por ka bobiang ban yo da kali kamai ka bobiang te kata ki katar kom kolong ba ndala slam pat bersih ki ha ban su why not da kali ban phalik bu la ne ban sedien no kali jono kamut kata kamlong ka bi tanap